Kajingai khubali fi baro naga KUT-APPHIRA joga jindwai hakaba naga nega rinsan jing syukri ni put yaga ronsing ban khot yagi brie ke bala khot daga kerteng jotrai ban khot yo pailang jotrai ki syukri ke joblai ki basngot kho yaga por ka ya bar ka ayom hakaba ngi don ban lom shiga jindwai kabaran jesno barka ktien joblai ka jindwai ka berjesno bakaman ka joblai ka jindwai ka berjesno khamtam kirpan bat ki jiat khulupa jong ki syakri joblai ki bolong kinong yo i kinong yo sneo ki bala yeng haka jiasla bat utrai ki bala mi nangta daga jing sngos kem ban kren yaga ktien ka joblai haka jing penkhi ka jomen semba khod joblai udan wayu syakri jong belai nongïathuhlypa ubadai na kalong yeng lengdo ubaju yeng ban syakri ka yeng jong utrai ka kerteng jong to syakri jong belai U Habakkuk ubaka kerteng ju kamot to embrace ban kudup uni U Habakkuk ulaim halaga jonggari haswa ba ka jat penriu juga sacha ring merau hausim nu bekanasar syakri Babylon uni ubriel jong belai ubalong ulingdo ubaju syakri ka yeng jotrai habuya serum seneng kaei ka buyo i kaei ka buyo snyo kalalong ga jingkit haga jingim ga jongo kata ga jingkit ong ka Bible kabolo yo i U Habakkuk nongïathuhlypa ka kentin jingkit na ka kentin Hebrew masa MASSA kabamot weight burden ka jingkit kaei kaba uyo i uni unang ilam jirwai uni ulengdo ubala kalalong nongïathuhlypa kaei uyo i saudong saukon jongo kalawan ra ga jingkhia badia gana ga jingkhia kaba donhu ulali ra ahmad jonglai ga jingdwai sisian arsin sisi arsi sitayo nangtam nakapor syagapor ulali ra ya ka jingkit kaba donhu ahmad jongo belai wanga try slam kat nungan perta menom snap na perta jam hame namarga jingle jubor mete menom penim balai me peni hanga ya ga jing bamman bat mesu kmi ya ga jing kiat nabaga jing luti baga jingle jubor kidan khmat jonga donru kajiania bat kajia prat kami namar kata la pentut ya ka hukum barka jing bishar kami pau lano nabo bamman uker tewer bohok namar kata ka jing bishar kami pau kabla pen bakala balai ka bakala ka jing bishar namar la ker tawar dekiri bamman kibadan bor kidikiri bamman ka hok ka jing sisa kampau syu Habakkuk uur uyam khmat jongo balai hatu kolong kumta haka shnong gathau haka ri ke jat ben rio haka jalla ka jingi laker tawar de bamman halor hajrong don ka jing sanshar ka bamman namar kata don ka jingle jubor don ka jingle kya don ka jing luti don ka jania don ka jia prat Habakkuk ikai ke buyo iura akhmat joblai haka jingdwai uyam ukaban yo ka jubab no try habau try jubab wong Habakkuk nakaban ai mi ka jito pao kabashal net uput jokari jongme khorbasan hakmi pi hapring ki jat ben reo to khmi tho ba to so plashikat de nabangale ega jingle agisni jongpi yaga ba pin omnget lay thoru yakata hapi hakmi apring ki jat ben reo Habakkuk pet shalendet ka rijame. Look among the nations. Kmi apring ki jat ben reo kaei ba ja ka ri ka jing shibun ki jing e ke don ublay ko ban ra ke brio joblay look beyond pek kham shalendet ko kinong aphira ko ki sakri ke jong oblay ko ka balang ka ri ka ji pek shalendet jong ka jat ben reo pek shalendet ka nong ba shalong pek shalendet ka jela me khalaya ublay wong tu khmi tho to so phla nabangale ke jingle ke si ke jongpi yakaba pinam ngai lalaya thoru yakatabi naba khmi ngapniang ki khaldi
kata ke jet bin riu ke ba katang ke ba kong ke ba ya ya ke pingkyang ke kendo ya ke ban yo haladi ya ke jaga song ke bamdei ki jongki don ke jet bin riu ke ba shalda du po jaga jabru Israel jet bin riu ke ba lek ban kurut ya ke jaga ki bamdei ke jaga jongki ke jet bin riu ke ba tombor ke jet bin riu ke ba tur ka jingma ka ba khamshir khai Habakkuk ndai ke ni ba dan hapo ka dei na shabar jong keri kumnung ïohi ye ka jinglong jiman ka jeben reu ka jela ka jingi ka pop ka jimbaman ka bran ka ri ka jingi kalong ka daw jung ka jing khlem ki kenro yada kalong ka daw jung ka jing ka ba pli jing khang ye ka jingma ke bana shabar jong ka ri ka jeben reu ka jela blai uka ban penyengi ki Habakkuk kinong aphira ki brio juga jindoi ki brio ki bedon ni kata burden ke masa ke jingkia ban yang khmat jong oblai ban yam khmat jong utrai oblai wai Habakkuk ye ke jing itopao ke ba khamshir khai ke wan na shabar keri ke jat ben riu jingi ke nong ba asyong preng juga jat ben riu ke jelame khalia don ke jingma na shelnat upot ka jingma ka bayo ban rung lengba ka jing bam pikir jonga bat jongpi lapli jingkhan ye ki babon ke jingma ki ba khamshir khai ka wan shalandat ka ri jingi ka dan perke jing ka dan perke jing junjar kat ka ba ngi kwa ngi angnut menta kum ka jela larangi don jedai nashabar ngila ban yo bet kanwan kala ya rab Henry kata ka di ubno khwai udan hapo jong ke jingbam ke jingmentoi ki bangiyo menta don ubno hapo jong ke jingmentoi ka bangiyo snow mensim jong balai wangim di ban kemen hakayo mentoi hakayo nong nama don ubno khwai hapo jong kata pi ki ju im manik khwai do kha pi snow tro don ru ka jar ye ka bala bread saka jet bin reu saka nong ba saka jela tin jo blai kong tunia seprang hangai Habakkuk lana man kong banyo kilong ki ba shirkhai ba ki ba itiang ka jim bishar jaki ba ka buram jaki kimi nakihi ki kula jaki ru ki khamstet bani ki labasa ba ki khamrunar bani ki surila janmit bagi nong songkula jaki ki penpiar ya le shisha ki nong songkula jaki ki wan la janga ki her kumba ka pukni ka penkeloi ka ban bamdo borok ken ki wan khnangi ka ban le jubor ki khmat jaki ki pe kamang kum kal ermingi bar ki ring rau ka rusiap u ibenye ki sim bagi no yalam ki long ka jing khiben ya u ur khiben ye ka kod bas kam baro nabo kenton ye ka domet bot u job ya ka onda kum ta un her no kum kal un le pala ro bot Umlong pop uta ken u baka bor jong u ka bor jong uta unong yalam jiki khali ulong ublay jong u don ublay nong way ubala her khmai ka hima juda hakapor ju Habakkuk uni ublay nong way pen ka bor yo nong yalam jiki khali don ki blay nong way ki blay her khma ye gari bar ka jat ben riu ka jangi ka jat ben riu jadi ka jat riu tip blay ublay ba im utrai nong bu nong thau nong pelong ubasensar hakari jangi na du andai kolong koma Habakkuk ïohi kena ka jingma uut uyam biang khmat jong oblay hani ulo ut biang khmat joblay so ya ha ya kaei kabo blay juba bi u halor ka jing ut baningkong kabo lo ut laslem ublay ai paman ka ïohi ka jingwan ye ka jing jasaba nagari pring ka jet riu dan ka ka jet riu khali kabawan ban khombor kabawan ka jingwan ka ishkhay Habakkuk uhur uyam yang khmat jong oblay naba ka kham hok ka jet riu ju ka kham biang ka jet riu ju ban ye ka jet riu ka ban wan ka ba kluban wan nasabar Uud biang khmat jong oblay yam yang khmat jong oblay ublay wa ki Habakkuk ki ban ur ki ban jam ki ban linyar ki ban kit ki jingkit ban ra khmat jong oblay ban yam nam da ri ka nong ba ka jelah ban yam nak ban ta ki men sing ki ba kodor ban yam
namar ke jing don kam jong ke jebri ke jing pan em ke jong utrai lenang baar wangan yeng halaka jing aphira lani haka KUT-APPHIRA Habakkuk usim jigit khli elede komuta unong aphira ublay wan ikinong aphira kibri jong ke jingkit khli kibri ke badan ke ïohi ke jing sotro e ka por ke ya ke ayam ke jingma ke jinglong jingman ngan yeng halaka jing aphira bangan syong halaka KUT bangan apkmi ban ïohi un kren ayu hanga bar ye e ngan phaiktian syong ka ke jing u jonga song ap hautra yai ne minot ka jing doi ap sharai de ke jing aingo ong ka city kolosai saudanong khotba yai ne minot ka jing doi ap sharai ringat ba ke jing aingo pi kinong doi song ha ka KUT-APPHIRA ap de ke juba am no trai ap sha slem ka juba kan wan hallelujah ap sha slem ka juba kan wan Ublayong kot kerpat engangan paiktian ame ngan pen iru ame ke ba krau ya ke ba memtip satya hallelujah tiu travel tu hanga bulong to tho ye ke ne ke ji to pau hallelujah ublay ko ban ai ji to pau ba thmai sapi ki ba ap hau trai tho ye ke ne ke ji to pau tho ye ke ïohi ke ban ublay ka ji to pau ke ïohi ke ban ublay ka ji to pau kam de ke ïohi rangai don na prinju hidan ke ïohi rangai ke ïohi ramya ye ke bam don je sno bat ke ïohi jong ka hima ka jong ublay ko ban pni ke ïohi ke ban na ka khet ke jong ko ban pli ki khmat ba kin jam sim jong pi ki shakri jo tra ka balang ba pinimi rangai pinimi ramya Henry Pinyo ikaji ito pa ka ba shai na oblay hallelujah tho yegani ka ji ito pa at to penshai bhai yaka halor ki mauling kniam da penshai yegani ka ji ito pa hallelujah penshai bha halor ki mauling kniam bauta ba phet ula ban puli bauta ba puli ka ba mut ba yo jing shai gani ka ji ito pa un phet ringkat bat ka ji ito pa don ki ba phet klem ji ito pa kimpat syai kimpat yo ji to ba kipet kimare penlut kai ke bor penlut kai ke por penlut kai ke jingdon jingem penlut kai ki klem poida klem seiso namar kamdon jesno baga ïohi ke jong oblay barga jing tmu jong ka peneng don preng jo pipila penlut ki singi ki por ke jingdon jingem ki kumiti ki babon ke jalang ke babon klem poida klem seiso klem don jingmi namar kamdon jesno baga ïohi ke jong oblay tho bauto bu puli uno jing sai un pet ringkat bat ka jing ito pa la khot yanga bari fi bangin mare shika jing khot ka jong oblay ringkat bat ka jing ito pa ringkat ba ka ïohi ka bana oblay hallelujah ladam don ïohi ka bana oblay ka jito pa ong usalaman kita probab ki berikin jatno balai ka jing jot kumni balai dan ke jingjot ke ri ke nong ba ke jela India ke pertai namar bandon ke jito pa ke basai kedar ke jingjot ke jakum ni unong sum yo banda khol bandrung ban penjot nabakani ke jito pa ko long penban ni ke por balabu ka wai pa ke jito pa ka don ni ke por balabu ban pendep ka pen keloi se ke bakut kan lam ler la ka pen slem ru ap ya kan bakan posisha kan pentut ublei ko ban pendep no ye ke jito pa ke ïohi ya ka bala kren ke shakri ke jong oblay hakmi ka man sim ju ka atmeng ka man sim ju ki khaldi ka sarong ka atmeng ka kret dan ka man sim ju ki khaldi ka bahir khma ka bangi iting kren ka jing sarong ka jing kret ka man sim ju ka jingdom ka man sim ju ki blay nong way ka ba pani bor ka ba sarong ka ba pani bor propaganda ke babon ke don ka man sim ju ka atmeng kam long ka ba be apo ju Henry ba hok un yo im dala ka jingat ubahat unyo em dalaga jingat hapring ki por ke be hapring ki por jaga jingma kindon ki ban im ki ban survive kita ki bahok ubahat un em dalaga jingat dalaga jonga jingat ngin im ngangam la ban im daga jingat jong waipat pipim la ban im daga jingat jonga ubahat un em dalaga jonga jingat ka jingat ka jana ka bayo sngo ka ktien ka jong oblay yai snap e ka ktien jo trai pin klan pin roy ka jingat yai pe chong Jesus Christ nong pelong nong penjanai ke jinget jong fi pinroi ke jing wat pe ke jinget sarong sabo wat pe ke jinget ke yang kamon wat besai le tangi ke khob yo sona shabar
Pasal dia dekat ketian job dekat jingat ke jana ke besok, ke jingat ke jana ke bapet ciu Jisu nong pelong nong pejana ke jingat ke jana ke berdua itu hau munsem. Mapi ko kun heb janga ongu juda. Mapi hai teyel dia ke jingat ke berkhutam dekat berdua hau munsem. Dua hau munsem, dua ke terlik ke bertumai, dua ke dimeslek munsem ante ke jingat ke berkhutam piniang ke berkhlan ke por ke ber haleluya. Ubah ko nim dalam ke jingat. Rupetet kawan galong kanong liat syukur ubri ubaat meng ubamsa halayeng kawan ke syukur yini ki khaldi ubri ubaat meng umsa halayeng upenhe ega jingko akat kedujok baulong kum ke jingyap ban penhun yu umla henry ulumlang yike jet benre bara bat ukentan hau yike jet benre ulumlang ke jebreu hiat khma kurup ke jebreu ublei pensyai Habakkuk yike jingwan jini ki khaldi tho ega ne ke chuto pau Henry paling jadi poba bahak wan im daga jingat. Bahak wan im daga jingat haleluya. Ke jingat hau belai ke jingat ke ketin, ke jingat ke ïohi ke belai ula ai haleluya. Mari ringkat bergaji itu apa? Henry teligi panangin nang ya inu snem arjat arpo Henry. Yangin mari segatong jaga jingkat ke baseneng jotra ringkat bergaji itu apa haleluya. Ublai unang pensai susu hau Habakkuk. Ya gaji itu apa? Nadu kon riu ter. Ega jing tu trekam jong balai. Hari ada Habakkuk urung deng sega jindwai. Kani ke jindwai juga jing job. Kado ke jing job haka perdi munsi maka jindwai leno balai. Atrai ngali smos pang jome. Na shepping. Ke jindwai Habakkuk hasiginat. Ke jindwai ringkat baga musik baga jingtem. Ngali so ke jing panas pang jome. Na shepping trai. Pen imya ka kam apring gini kisnem. Apring ke jing bitar ken mau ke jing isen trai. Try apring ke por ke ba apring ke por juga jing ma pen imya ka kam. Apring gini kisnem haleluya. Ublay ko aban pen ki imya ka jing ka kam. Apring gini kisnem ke ba kisnem juga jing ma. Kisnem juga jing syahiyat ma. Kisnem juga jing syah dakhol. Kisnem jong ke jar pen up jing riam ke berana ke pertei. Snem haka bagaro ke jing bread ye ke jing bam tiang donu beno halender ke jing yo mentoy halender juga jing bam tiang bala terwa saka jelas saka pertai menta donu beno khwai juga jing riam juga bor syaitan ublay ko ban trei ublay ko ban so to ke por ke ya ka ayom ka ban yidon ka kam jo trai ke ban ya shapr pen email ka kam ma pring ke snem Apring ke jing bitar ken mau ke jing senai. Habakkuk ke benang duai ke jing duai luna balai. Kawan ke jingat, kawan ke jing berki mensem. Bagani ke jing ke kut haka triumphant praise. Haka jing yaro juga jing job haleluya. Ke triumphant prayer. Ke jing duai juga jing job ringka baga jero, ringka baga jing tem ule risa ule kemen. Habakkuk haleluya. Nama don ke jing job haka pertai ke bakin zaman sem. Tan ke jing job haka pertai ke bakin zaman sem. Haba pek ya ke basabar ni iga jing sarem. Ni iga jing sahir tma. Ni ke jing sa dakhol, ni ke jing donong, ni ke jing ma, ni ke jing dok ke jing kardo, han rai don ke jing job haka pertai ke bakin zaman siam la ngin nget hau trai. La ngin duai so blai. La ngin ya ro ya utrai don ke jing job. Haleluya. Utrai wa ngan trai merban kan. Pen imela ka kam pen ngri snem trai. Pen imela ka kam pen ngri snem trai. Ha pen ke jing bitar ken mau ya ke jing isen try pen imi ke kam jome hakini ki henreu panai jonga jetlenti usne marjar panreo ke ki bakhrao ken ja ki banget shakri jome ke balang hak rimpayeng abrah ki snong hak district hak jela ka thanshi di lam ngi India kaleng ke perthai trai ko ta nginam ngat hak jar pen up jingriam nginam ngat ableh ho buno khwai ubas sop deke jimbam jing terwa jimentoi jan nginum ngop hanta try ngin kala ka bamon ngin long sensitive ngin dan kita tip tho ka jing so tho ahingi ka discernment bengala ban discern ban so tho ka no ka badai ka bam dei ka no ka bha ka no ka snio ka no ka shisha ka no ka bam shisha nabah ka dak ka ba khmat e jik si ba khadu me ongre ka jing syukur bangin lat ka jing syukur ngidan kami ka ktien jame ngidan kami umun sema kho ngidan kam go try ka long ying joga jing shisha ka balang go try ka nong rim uriji joga jing shisha ya ka ba pol tho ka shiti shau timothy
kumnu bangin nang ban im hagre ka long yeng juga jing shisha ngin kren ga jing shisha ngin ya ga jing shisha ko trai a blai jama ngin yeng haka nogrim juga jing shisha ngin ya trailang bar ka jing shisha ko trai panga aingo namar ka ktien ga jama ngaingo namar mun sem khoi ngaingo namar ka jing trai ga dan bor jame pa haka kerteng ga jing Yeshua Hamashia El Shaddai Adonai Nyadwai Nyapan Ngi kerkhui piu pailang jo trai tu pinong ga black kerkhu jo trai ka shalom ka jingsuk ka palat ka jing pang brio ka lor ga barfi hakading Yeshua Amen Maranatha Wantra Jesus